Christmas kebesok bakaman ni pi baro ibi piway ki ba pay ni video kami aban tap video ru akan ni Christmas tenre kani ki video kalong ban chupen tip pi ki babon ki perlok ki baju pay ni video jonga ngaskon tip pi kani kubor nomor ki babon ki balaju yo mensim na ini ibe perlok ibala ai mensim ki babon ki liang le bagi social media account ki jongi but hak kabakum kani kesengi lahapan pendap no ai kabasa ka jongi namar bah ka Christmas ila khlat no te kumakalong hi nam ta jongi borokhot ki babon ka sing Christmas ka day kesengi ka ba boro ngile kemen ngile sngobha tenrei om na banta jong kani kawai ki yeng kesem pakata kalong ki yeng kesem jong Yasmin Gloria Lingdo iwen ki perlok ki ba jule social media ibalong aktif pa po social media ngai bon teng jong pi play yo hiru ya ki content ki jong but ini ide we ni kita ki nong ye khun persha ka jingpang cancer but labun bun snem but kadhadu menta la kenjo ka arpu snem nadu ba ilayo ini jingpang ti layo ini jingpang nadu dang kharwi snem karta but ilahe alasan ba ni jingpang ila pendep ki jingpuli la pendep lut ya ki babun ki lem bat kani jingpang kuman chuong no tinre kabasusi kalong ba hapdeng jogata ka jingya lenti ki jongi ila persang kala kadiai banlong senrang mensim ban yeng persya ya kani ka jingpang man la kasengi ba i hapan sya tinre sungsi ba kum haka Christmas pat blay lo shim no i isladi ti ngasuka ban yethu ikani nam ta ki perlo ki babon ki ba jio mensim bahaya ki bajio mensim bahan na ka jingkeren na ka jing pasat jingmut ke jongi na ki jingle ki jongi ki babun bah ki jat video ban ai mensim ya piwe bagi babun bah ki perlong ki babun bah ki perlok ki ba ngiyo ki ba jikendu yang oi khan namner ap Canada bagi babun bah ki perlok ki jikendu yang na kapor bon ki bajuong ba ini ide iwe isamla ki baju ai mensim ha ki babon ba ki perlok ki bala yo mensim na i bon sin khamtam lele gitu ki bala khendu no ela ka jong jing im tanaka daw ki yo ini ki jingpang cancer ka jing im jong ki hakamet ka jong ki tianre nakadaw ka jong Yasmin pat ki babon kila yo mensim biang ban lit pha sumar biang bat ban le biang yiki jingdon kam ki babun bha ban ong ba kin yo ta jing sumar na banta kata jing pang kejong ki ken ti bat kani kala long kejing ai mensim nam ta jong ki babun ti kani video kalong man shi thu ep ya kani kejing khlat no kejong i bat kaju ko poru ban pensungo pi ba ka Christmas hi kamlong kumju i boro hoi kejing khlat kejong i le se kedai kejing kajing latnyo ya i na kata kajing pang kabala bad i baro si kata snem tende kaju ko poru kalong kajing pang kajing dukha mensim na beta jong ka yeng kesem na beta ji perok perjor ki para ki hinmen bad ki baro ki bai bat khon ya i te ki don ru ki bakatu ki katu kat ni ki bala pensungo ba kani ka Christmas te kadai tang na beta ki ba don ki ba em ki ba ruspa bat kum ta ter tenre kum bakalong hi ke Christmas hi kam day na benta tang na benta jong nu ka din na benta jong baro ka day na benta jong kita ki bala ki bam don shu ki jing kermen ka day na benta jong kita ki ba don kam ki jing e don kam ki jing kemen bat ki jing kermen kumju ti bat ngasngo baka ni Christmas hi ko makalong mataw snem kalawan ra shibun bhaki ke berkalasim no ru shibun bhaki ke na benta jongi ki babun le se bon plen jo phiru phi ki bapet ni video le se phila ban ya shem ki babun bha ha kani ka yom Christmas hukum kani om ta ka sengi Christmas bet tenre hagi ni sengi Christmas ki bladap bat menta ka sengi arngut na kini perlok ki jonga Yasmin bat iwe pat iba ibaju ya nya thuk lang ki bang la jule video teng ru hapo ka channel ke jonga bitai di Barry Thompson ibana po US itaru ila khlat bat mata sngi kila pendap
te kum bakalong hi kani ka ayam Christmas sisian kamde kabalong kumju nam ta jong baro but hot kadai ka jingkman kadai ka jingker khu jing wan long briu jong Chris shani seperti tin re ngide bas ngut ru ya ka jing khia ka jing shon na bata jong babon ki be shem ya ka bakum kini ki te lada pidang don kanur le se ka jing kwa ban aiman sim lani ka jing kwa ban ya ban aiman sim ka yeng ka sem lani ban pha ki jing ya ki kentin ngolem na bata ka yeng jong i Yasmin ibala no senyang shibun syak imlang salang ka bay ban aiman sim ya ki perlok jong i hangni khamtam lele gitu ki bayo ki jing pang cancer ngan ai pingan bu ipi da ka link hangni le si link ba ka Instagram ka jong i balkum jur ka YouTube channel jong i ka bay i don ba link ba jong kata le si pila ban aiman sim lani wat hak comment section hangni ru khnang bagi bahaya ngasem la daki page ni video laki ni video ken yo mensim lagi komen ki jong pi mo te bat na bata jong ki babun ki parok ki bam tip ita khubor pila ban pentip lang bat kan long ke jong ai mensim ru ta jong ki babun ba hot wat la hapadeng kata jing pang jing stom ru ini ilala ban ai ya ka babahatam hitai jing long samla jong i hitai jing im jong i barit ba ilala ban ai babahatam da bata im lang salang da ka ba pensapriang kita awareness sepang cancer but hawala kamet jongi ilabon pha omtang kawai artri ni ilabon pha kijing pang cancer kamet tinre yeng persa ya kita kijing pang ya fight ya kita kijing pang hadu kasngi ke bak hadu jong kijing im jong i tingam ko apan kren bun ki ka da ka buram ya ka yeng kesem da ya ka privacy lesen jong ka yeng kesem ngong kwa hiru ban penibun ki hani tinre tang bangi ngin shus nguthu ya ka jing no senyang ka jong ini ikun samla syakim lang salang ba kalong ka ka bakraw ha namar ba kat hadu banga ngayo bani syambat i kalong ka ba mensim hai nga shimet bat ngatip kalong ka jing mensim nam ta jong ki babun ki lawan sanga ki ong dita na ka daw jong i ba hila lek biang ban pha sumar biang dita na ka daw jong i bang ngirung layo mensim ban ya fight biang kita ka jing pang kamet jong ki te ngasabu ya ka link jong ka video ka bangi yo bani keren kumba ar kenta i bat i ka de ka jing ya keren syapang jing ya lenti jong i nadu ba i yo ya kata jing pang nadu khatwis nem hakapor bagi doktor ki ong ba ini inum im palat ya ka shipo benai tinre hadu indala kenjo ya ka life puis nem menta badila yo ban pendep bun baki ke jing im but kani kalong ka testimony kalong jing club kalong jing ke jing yat lenti ke jong i ka ba la ban ai mensim dam ta jong ki babun ti ubleu la jit khnang i ban penne pensa i hadu atas nem ban yo ban ai mensim ki babun bahar na peng jong i yang au baning kong ban lesin dam ta jong ki babun ki weru but ngasabu eta ka video hakani ka link jo kani ka video khnang pi la ban nik page eta ka jing keren ki jong i but hajo ko por phila ru ban yo mensim ban share ruban ai mensim yagi bahiyang sem ki ba page ase tu video ngan bu khndiat ini video i clip khndiat hakani ka video menta ba pipin chus ngap ayu idon banong bat ayu be ikwa na benta jong ka imlang salang na benta jong iway polisi bun pi penya dop sedang bakut soisen ke Christmas ka ba sok ka ba dap jeng kermen ka ban ai ban plelat pi ka ban pentengen pi hagi babun kiliang om tang hakita ki ba don ki ba em om tang kita ki ba kemen ki ba ngobha re khamtam na benta ki ba du jeng kermen khamtam gitu ki ba duna bat ki ba bun ki jing yele ki jing im kan mau bujusu wan sini seperti om haka yeng paki dulan wan haka singoy kala sedang lupa na pedeng ke jing jinjari wat ki beriu ki ma ja kasa na beta jong kini ki Shilok ke Mary Joseph tebat la khai u hasem kulai katahi ke de jing sedang jong ke jing jinjar ko man ong no haka jing im ke jong Jisu ten reling ma jong kata jing jinjar pat ka kelalong penman ke kubor bat ka kelalong penman ka jing im ka ba uble ulabu na bata jong u ba unlong kata kalenti saukpa te kani kade ka kamba ka buble nganget unle bundang yele ka jing im jong i piwe masai sin ka Christmas ka basuk ka kemen ba ka badap jong kermen na bata jong piwe bat snem thamai ru uba dap jing kerku na bata jong piwe baro kuble perlo
You know, there are two choices in life that they buffy your adversities that you don't so there are two choices. Kawai they buffin head on, like fin face it, and second is buffin give up. The easier option is to give up, because giving up is a one day thing. If he cut one day mentasing and give up, he give up not kakut not at that day. But then to move forward, it takes every single day. It takes so much of effort man kasngi, you know, she's ngi fin ong amla show next day fin ong embele ngamla haplai, you know, so that effort ka shim this moving forward and taking things head on it's really difficult. So I don't think you all your viewers, they are weak, they will take the easy way out. I don't think so. So take it head on, go ahead and you know, face it, because that is how you become strong. I ngashit perkat hibrish ong bani Yasmin, you're so strong. I'm not strong. I didn't have a choice. There's a difference, you know. I was not always strong. The only choice was to give up, and I can't give up because there's a lot of people counting on me. I'm and give up. So because I didn't have a choice, I had to be strong. So believe done in that situation, but you have to be strong. Why not be strong from the start? No, why to give up even your exams, I'm not sure, I'm police or whatever. Don't give up. Face it, move forward, you just have to find that strength within yourself. That everyone has it. It's not just because I don't cancer thing, I don't that strength. Everyone has it. Kalong tamba. Sometimes it just takes a lot, because I've realized like I've gone through so much, and that's why kashit mihi ki strand na ay tip show. But then never cut baling aklam long to par bangadang yat. My life was normal. Had to keep or baling aklam long to pat baling ashit long so weak no nengash per cut but that is how we humans are. That's our nature. They ngakwa baki in generation man tabat my kim long to pat takin long stronger, you know, can face hardships more head on kubto. So that's why I should book videos at age why not because mga long inspirational but it's because ba kin iba you can have a normal life in any situation. You know, that was like that's a message nga kwa ban ay kay keep